khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong ka shnong Tlong Pleng kaba hap hapoh ka Mawsynram Police Station ki la lap ïa u bom uba la thep hapoh byrni hajan ka dukan hapoh shnong. Ïa une u bom la lap ha ka janmiet ka 21 tarik mynta u bnai, bad mar mar ki la pyntip sha ki pulit, bad mynta ka sngi ka 22 tarik ki pulit ki la poi sha shnong Tlong Pleng kaba dei ka lynti na Mawsynram sha Balat. Haba ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong ka Tlong Pleng u Bah T D Siar lyngba ka phone, u la ïathuh ba ïa kine ki bom la thep hapoh byrni khaw, bad ki pulit ba kynthup ïa ki pulit na Shillong, na Mawsynram bad na Dangar ki la rah noh ïa une u bom. Shuh shuh u la ong ba ki paidbah ki la ïatieng namar lada une u bom u bthei kan wanrah ka jingjia ba sngewsih ïa ki nongshong shnong. U la ïathuh ba ki pulit pynlip bom ki la pynthikna ba u dei u bom, bad ym tip pat mano ba wan buh ïa u bom ha katei ka jaka. Shuh shuh u la ong ba na ka liang ka shnong kam pat don jingsuba sniew ïano ïano kiba wan buh ïa utei u bom hapoh ka shnong. Te nga kwah kren khyndiat long ba ki ong lap bom, katno baje mynne ha Tlong Pleng? Em, direct ba bom ne te ba la wan da ka police ne, la wan na da sor baroh kitu ki expert bom la wan. Hoi, hoi. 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 Katno baje mynne ki lap, hamar eh? Oh, bu shuh ïa tu de ïoh da shnong. Oh, em long katno baje kan mynta ka sngi ong? Oi, mynta ka sngi, hoi. Katno baje? Ba ïoh tam tu dei mynne mynmiet. Mynne mynmiet. Na ei, hoi, na ei ka jaka? Ka jaka dei nangne hi na dukan. Dei station ha dukan nong briew. Don dukan mas shnong. Te katno baje ki pulit ki la wan mynne? Pulit kontak 9 baje tu 10 baje la ki la ïa poi pulit. Te mynta ki la rah ïa u bom ne ki? Hoi. Ki la rah. Hoi, ki ong ki la pynthikna ba dei u bom kan? La thikna la wan kitu expert jong kitu. Te mano trai ba wan buh trai bom? Phi. Kum kata dang tip de. Tip ma. Te don em ka jingsngew ting na ka shnong ba phi lap kum kata, don em ka jingting mynnin? Te ting la ngi lei nongkyndong ba baroh baroh la leit poi la tuat ïa katu ka byrni ruh. Dei u tiar ba bthei la ïa paidbah de. Oh, ki thep ha byrni ma? Thep ha byrni, ïa, ka byrni khaw to. Mut la bun kan, la bun kan tau bom. Tip shuh ne. Ka plan kumno tu briew, tai tip ne kata de. Tip mano ban buh. Ba sha lyndet sha bari kam ïa u briew tip kata. Hoi. Te ki pulit ki la rah noh sha Shillong. Ka mut ki wan lang na Mawsynram ruh pulit. La ïa wan lang bad na Dangar, na Shillong. Dangar, na Kumakat, na Mawsynram. Hoi. Tu ki expert ïong tu ba la ïa wan na Shillong. Hoi. Hoi. Te mut phi suba eh ïano ïano ka thaiñ ne, na shnong ne ïa don ba? Em pat nang ong ïa kata ngin sa dang ïa. Nang sa ïa. U bom kum eh, kum ki kynja wire ne kum ki don kum ki eh ta hapoh phi. Tu bom u shna da wire.